Hagamit chiteng senya jong kakat khandai tarik jemang ajar posau. Kirunar bom lo bantip kidon kanongut, kila prong jubor hapo ka State Bank of India umiam. Kabaran kathain ICAR, daga jing temu bantu kapisa, bar ki jingdon baramdor hapo ka bank. Kalkum ka kubor bayo ulum, kirunar kibla shim kabui ka jingdum jong kamit, kila ori ki grill jong ka jing hangyet, kabaran karpong bani urung syapo. Kini kirunar kila persang ban kandang ka drawar ka bubu pisa, hakati ka bank. Hari kila ban mithali namar ka jimbom la pli. Ya kane lalap da kinong tray ka bang hena ka steps kinangkong kibarang wan cha jing tray. Kibala pentip no mar ki pulit ka umiam police station bakin le ka baron kam. Naklen ki pulit ka umiam police station lembar ka kanhun crime branch. Kila hiar cha ka bang bat kila penong ka jinto kid ban yoksai ya ki bro ki baron kti.